Ka Hinyautrap Youth Council haka khat saw tarik unailar aja apu saw kalalet ban yakndo ya u Deputy General Manager jong ka State of India halor ka bha thungkam ka basaw pusaw person kat kum ka Ministry of Personal Grievance and Pension nakabinta ki Group C baddi. Habakrench kilat pathai khubor u president ke HYC uba Roy Kupar Syndrome ulo ong baka seng kala yo jingtip ba nakalai pulai tli ki pos tang saw ki samla riolom ka jila ki ba yo ki ba tam ke SBI kala thmu ban thong de ki pait riolom ki ba na ki wei pat ki jila Shushu nakaliang ka seng kala ai por sansngi ya ke SBI bakan pinbait ya kini baro kat kum ka OM bala pinmi pat ba nakaliang jong ka seng mentah ka sengi ngilawan bani kendu ya Deputy General Manager jong ka Administrative Building jong ka ni ka State Bank of India ke bapet ya ka Meghalaya halor ka jingyo jingtip ka jongi ba ke SBI lumba ka head office ka jong ka Badan Hak Mumbai kala khot application na ka banta ki nyo tili ki post namta ki bank ki branch ki ba fer jong ka SBI kum kita ki junior associate nyo tili ki post ki bade namta ka State Meghalaya hakaba live pulai tili ki post la reserve namta ki ST bat kiwe live saw kade namta ki general pratli namta ki EWS bat namta ki SC ladang ia kenma berokhat kadon ka instruction lane ka UM office memorandum jong ka Ministry of Personal Public Grievances and Pension kabla penmi nadu usnam arjar san hau arjar nyo kala penmi biang bakum juru kala pen kenma biang hau arjar arpuar ya baro kisna trekam jong ka sorkar India ba nakabenta ki post ki bade ka group C but group D dai banbu 100% ka reservation namta ki khna ki bade ki local kemut ki nong snong jong ki tu ki jela ki bawan na ka jai bendri riulom la ni ki ST 100% kata ka namta ki group C but group D ke kumba kalong ka ni ka post junior associate ka ni ka post ka bahap kata ka group C but la ringi pet ya advertisement ya ka bala penmi da ka SBI haus nem arja arpulai mereka ni advertisement la penmi nadu arja arpulai hakata advertisement la buru ba nak benta nyo punyo nak benta ka total number nyo punyo nak nyo punyo light flight li ki post la reserve nam ta ki ST jong ka state hakata advertisement la thok kumta re hadin mangyo jing tip pat ba hadin ka SBI kala le ki exam ki ba fair nak benta bantung ya kini ki brio ya kini ki post live flight li ki post nam ta ki ST ngiyo jing tip ba menta kasi nadu menta kasi kala sedang kata ka proses nak beta ba kini ki beri kin one join lani kin report apo at head office sang ni nang ni pat kin sapa syaki branch ki ba fair kat kum ka jing tip ka jongi don ki bala pentip yangi ki boong ba nakata ka lai pulai til ki post ki don tang ko lai ngut lai hadu sangut ki kena kasi ki ba pas ya kani exam ba ki ba sya appoint bat ngiyo jing tip ru ba ki balat na kita kamut bala da laingut ki kena kasi ki ba sya thap kani galai pulai kamut lai pungut kin dai ki ST ki badai na kiwe ki jela kimut bentung ya ki ST ki badai na kiwe ki jela ban pendap ya kani galai pulai kat kum ka tu office memorandum arjar san arjar nyo arjar arpuar bat kum juru kira jong ka Supreme Court ki ba fair dang shen ho arjar khatrar kadang super ka Supreme Court kadang rai ko ong ba UST lan USC nakawi ka state kamut naka state E umla ban kam ya ka reservation jong ni sngotu ba ka SPI kala ban wanra de kita ki ST na syabar ban pendap ya kani ka post dei halor kata kanong rem ka bala pelong ingi menta ka sengi ban ngin wan ban ai ya ka jingtho bat ban ye kren bat u deputy GM jong kani ka administrative block jong ka SBI ban panjing syai bala kata ka jing sngo ka jongi ka dei ni bat hakaji kendu ka jongi kum bakalong hi menta nakaliang dong jong ni deputy general manager la pentip yangi bakum bakalong menta maur tip namar ba ya ka recruitment lale na po Mumbai da ka head office ka jong ki Mumbai bat ya kita ki bela syajit ki syubha hang ni ban join lane ban ai kata ka joining report kum bakalong menta kita ki beriu kita sedang banwan mene gila banwan la syai banwan ai ka joining report ka jong ki bat nakaliang ka jong uloong baun sa ai da ka jingtho yangi ban pensyai halor kani kanong rem lani halor kani ka jingdawa ka jongi kum ba kalong hi kalong ba ka baningkong
Ke SBI baru kita nak terikam joko sarkar India kita ban buat renti ya ka instruction ya ka balai da ka Ministry of Personnel bat kumjuru ya ka rai ka Supreme Court ka lashim na ka we ka por kata kalong baya ki group C bat group D post 100% dai ban reserve lanela dai ban bahak kerpang ya ki try muluk napok ke jala ka jongi halor kata ka jingdawa ka jongi ngila ai por ya ka SBI sansngi kamut 5 working days santli gisngi trekam barhapo kata ka sansngi ke SBI ka diban ai ka jubab ka jongi balada kalong si syakumta kumbanging yo sngo baki mut ban tap de KST na ki weipat ki jela ban penrung ha ka bahak tungkam ka bedai jong KST ki bedai na ka jela ka jongi na kalyang jong seng ngin sa shim ya kanu ya ka weipat karai ha ba ngin sa le ya ka bedon kam bat kabar kalong balada hapo sansngi ke SBI kamla ban ai ka jubab bru ka seng kan sa pelong de ki program jingi ki ba fair hapo khasi jan tel persya ya ke SBI nam ke SBI bat ki weipat kisna trikam jong ka sarkar India kin suthu bakim dei ban le kam kai kilabun kisnam na kalyang jong seng ngilari si kani issue bat kani grims bat kani hu ngilai ekren bat ka committee on welfare of scheduled tribe jong ka Meghalaya Legislative Assembly ngilai jing tho haki minister ki ba fair ki jongi au chief minister jongi ring iba kidang don shibun kisna trikam jong ka sarkar India ki bombut renti ya kani ka south te halor kani ya ka SBI ngilai por kumang IP sansngi bat halbo sansngi lada ki mai jubab lane lada ki ai ke jubab kam pensohun yangi nakaliang jong seng sale de ki weipat ki program la kalong ban yakhi persya ya ka SBI lane ya ka bor so lane kinu ki bor ki bedai ban pet ya kani tungkam tungjam hang ne po ka jala ka jongi te kata ka de jingwan ya kendu ka jongi menta ka sngi ya deputy GM jong ka SBI bo pet ya ka Meghalaya hi bro koi